Menteri ka kampo ying ka Sorkar jelau ba lakmen rembui menta ka sengi ulaya tu ban nakaliang jong ka Sorkar jela kalayo ban Pdiang ya ka Shithi nakaliang ka sengking atiar ka Hinyo Trap National Liberation Council hakaba yadai ba ka jingterwa ban ya Kren yasuk uba rembui ulaya tu ba kumbala penpau nakaliang Menteri rangba ka jela henin ka sengi ba ka seng ka donkam ban pha ka Shithi sya ka Sorkar khnang ban la ban penya syakmat ya ka ne ka benta Kumta nakaliang ke Hnlc menta ka sengi kalapha ka Shithi show Menteri rangba u Konrad Konggal sangma badeka kopi lapha lang show sembut Menteri rangba uba Preston Tensong bar show Menteri ka kampo ying uba lakmen rembui laban kedau hang ni nakaliang ke Hnlc kalapha lengba kilat pathai khubor baka kwa banwan sakhmat banyak Kren yasuk bar ka Sorkar hadin ka jing pau lengba kilat pathai khubor halor ka jing terwa jongka seng Hnlc ba ka kwa ban ya Kren ber ka Sorkar bat ka Sorkar bakan thung ya ki siang ki ban long Pdiang ban ya Kren te mendin ka sengi ngila nagle ka Sorkar ngi syong meeting bat hadin ka meeting te gi nagle ka Sorkar ngi Pdiang Iaka ne kajing terwa bat kumba u Chief Minister badan buram jengi ula Kren haki press menin ba ngidan kam Iaka formal communication ngidan kam Iaka formal communication naki syaka Sorkar bat hadin kata ka seng Hnlc menega sengi kalapha ya ka Shithi syau Chief Minister kopi syau Deputy Chief Minister bat syau Home Minister Naka benta kaju ba kikwa ba ka jingsuk kan sinsha hapo kini rilum khasi jaintia jongi bat kikwa ban ya Kren bat ka Sorkar klaim dabu kendon kumba uchi besar ulak ong menne ba marayo ya ka Shithi ngin communicate syak statement bat nilayo menne ngin le ya ka badan kam bat menin uchi besar ula batai ba ka proses ban identify ya kita kiksiang kalayai banga kerman scam ba nginla ban ya state ya kan ka kam syakman na ka benta ka jing suk ka jing roy ka jing par jong ka state ka jongi